ya roi trai te ngai khu ble phi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong u Jesu te ka ni ka por nga kwa bangan wan ra sha phi ka we ka jing thu khana ka ba ja shisha bat nga kwa ru ban ai bat i ji kai leng ba ka ni ka jing thu khana te ni ya bet che ka ni ka jing thu khana ka ba ja shisha te ka don ka we ka long yeng ka ba kia don chikurem bat kia don lai ngut ki khon te kini ki shikurem kide ki ba iet bhayu try ba kani ka long yeng ka ba iet bhayu try te uni upa ukwa man pendap penbiang ya laki jong ki khon ukwa man pha ka school ka ba kham biang ki khon te ulo ong ya la ka jong ka kurem ulo ong sanang shong ma phi chani shnong sanang rep ma phi bat manga pat ngan le train no shate shapo la rambai bangan let ban tre kani ka kam do yong te makaru kala ko ngo ika e ka ba uni kurem jong ka ulo ong te haba ula mi na yeng ban let chang ta ka jing tre ula tre na du ka man siem na du ka do nuot ya ka ta kam ka ba ula tre ba ula shimru ka benta ka ba kham don ha ki jaka ki ba kham e khnang ba un yo ka bai nong ka ba kham he namar ki bala ban let che ki jaka ki ba kham e te yo ka bai nong ka ba kham e ka ba kham he ma be nga te ondala dap tayo ondala kut tayo uni u try ula ai ka bai nong ka jong u te u perlu ula ong ba ai yang atang bang un yo na ka benta ban pendap ya la de khndiat khansot hanrei baro sanang bu no happy khnang ba ngan yo pat ban ra shayeng ondang ala let pat shayeng namar ba yo ngapen serwa kaya ka pisa namar ba ngaw don khnang ka jing thmu ban wan shane bangan yo ban bu school bahai ki khon te uta umalik jong uru ula menjure kata te ula trai lai benai men step ru men singi ru trai men mer u trai stom hado kata kata uni ubriu te ka pisa jong u kala lang sau pho hajar te ula let ken bani kendu yo uni utrai da ula let bani kendu yo uni utrai te ban let chem ka ka pisa ba umut ban wan phai no shayeng te henre uta umalik jong u pat ulas ngo benut yang tak pisah sau po hajar ulas ngo benut bahaya tak pisah bat ula perkat ba unom ai un bam ai no ya ka pisah jong u te ula ong ye u shim ra kani ka pom salet ai shaka ye jong u sordar tu uru ula shim kani ka pom bat ula ra ula lit ai jong tu sordar henrei uni umalik jong u ula le kumno ula ya su bun bat uni sordar ban ong ba u klem wan ra ya kataka pom cha u te men step haba ula wan ula mut ban let no shiyeng ula wan pa ni taka pisa ula ong balai ba mela to ing to ka pom ka jonga balai mem shem let ai ho sordar ing to ka pom ka bangala pha ye me ba men let ai ya ka to ka pom show sordar te uni ubriu ong ala de let ai henre habala khot ing to sordar ong balai me thok me klewan ai te uni utrai ong anam ai ka pai nong ka jong me na man melak to ing to ka pom ka jong ana mar kata ngam la ban ai uni ubriu da ka jing sngo si u wan pa shiyeng u shong ha bos u jam u sngo si na mar ba u klem yo ban ra ai ru e mat tangi jing bam khon ru klem yo ban ra shiyeng ula sngo si ula yam bat ha ba ula poi ha yeng ha ba ula yeng ha ba phalor ka kurim ka jong u mar sin yo i u kala let bran shu u bat kala tana ka kti sha kamra thia bat kala kali bat uni ubri ru ula ya tho ik ka baja ha kata ka jing ya lenti ka jong u sha ka ka jaka ka ba ulet ban tre te maka pat nama ka de ka brio ka ba i yo blai kala pentingan ya lau jong kurem bat ha ba kala pentingan bat kala ong lele ublai un sakur khu hiengi te kumta kila shia rep no kumta hata ha posh nong bat panda kumta kila yo sngo ken Siapang ka jinglong jong ni ubri bu ulabam sap de retang na u hanre ulabam shibon ka bai nong jong ki nong tre udon ka yin ka jong udon hani hapo shilong ru bat ka yin ka jong udon shate shapo cha jowai ru ubon ki yin ki sem hanre ula kan show ya ka spa da ka ba ubam sap ya ka bai nong jong ki bre ula shukore ki ba bon te hadin shi post nam ka e ka bacha uni ubri ula yo e ka jingpang ha ba ula yo e ka jingpang kat baki parlok ki jong ki dang ya wan hayeng te usngau
usngo enjoy bat ki yo sngo ta ka jing pang ki dang di ki dang pam ki dang let sngo bha ondala let lot ki parok ki jong usdang mo yo sngo bi ai ta ka jing pang te ula let chago hati man let test yala de ondala test yo klem I report la pha be u direct ban let chapo velor onda ula let cha velor ki ong ba u yo ya ka blood cancer onda ong kumta hangta ula dap da ka jing sngo si bat ula kan mau ya tu ubriu ba ula shet kala te ula khot yo pion jong bat ula ong ki le wa di tu ubriu bat ki sa le ai ka de pisa ka ba nga ngala bam sap ha ki tu ki snem ki bala let no te u tu ubriu ula wan ra ka pisa sha u hanre ha ba ula wan ni ubriu ong mentangam dan kam shu ya ka pisa na mar ka por bangadang dok ngadang denjar ngadon kam ya ka pisa sham la ai mentapat ublay ula kurkhu yang ngabat ngam tan kam shu khi salit ai no yo malik jong pi tiu ni ubriu ru ula let pan phai no ula ya tho e ka bu ni ubriu ula ya tho tiu to ubriu ula dap da ka jing sngo si bat uni ubriu ula yap no ngim tip lau ni ubriu ula yo ni yo ya kata ka jing map e no try ula yo ni em kalat ban kala ka bamot ya kata ngim tip Reke ke banga kwa bangan hika ya pilang ba kani ka jinga thu khana ka baja shisha ba wat ju kwa ya ka se ap jong ki wai wat tang shiting karu namar ka to kan sa pang kan sa jinjar bat da ka spa ka pho ka bangi ni don ngim la ban thiet ya ka jing ko ya ka jing khia hare la da fi hun ha ka ke ba ublai ula kurkhu ya pi ka ta kan wan ra ka jing ko ka jing khia ha ka jing em ka jongi la da fi dei ki nong shong dukan wat ju thau to thau kum badai ban thau wat jule ka ru ka kam ka bahap ha ka kam bam sap la ha ka no ka bentaru wat jule ya ka kam bam sap namar kam long ka ba itnat ha khmat jong ublai kanu ka kam ru ka ba fitrei trei ba da ka jing khoi namar la dangi bam ya ka pisa jong ki ba tang shting karu ublai upan jing khen nangi namar wa kam dei ko ep ka jongi namar kata wat ju bam ya ka bainong jong no ba wat ju kwa ya ka benta ka badai ka jong no namar ki jing pang ki jing shitom kin wan lap kin det de namar kata kata ai ba ka ne ka jing hikai ka ne ka jing tho khana ka wan ra ka jing kur khu shapi la da don na pdeng jo pi shimram wat ju kwa ban bam e la da phim pat yo ban ai let ban kren da ka tin ka ba shai ba ngam pat yo ban ai ya ka pisa ka jong pi te onda ngala yo ngan sa let siu pan sa siu khendiat ru ngai kitu ki briu kin sngo tho tang ba wat ju don ya ka do nut ban bam e namar bon ki briu ki la bam e na nga bon ki briu ki wan ban shet chu ko re nga ngala lap ha ki ba bon han re nga ai ngu yo ble wa wat tang shiting karu ngam pat ju bam ka pisa jono ki briu wa ki wan the jing thiet na nga ting da ki lau let chaying le ki wan ki ong kong phila bakla ban tam ya nga phidang de ban ai nga sakata ngalong lak loi ban ai na ma balai ngam tip yo ngala bakla shisha la da ki thok ru kan wan pha shanga bat nga ju nget ru ba ki klem thok hi ru tinga ju shep tieng bha yo kata ka jing le bakla ka jong nga yo nga sngo kum ba nga ngala de ban ai hen re yo nga klem ai tinga ju ai be da ki bri ki wan ong nga ba phi la bakla namar kata em be ka jing em ka ban sngo bha yo play la da phi sa ram hanu long kata ka brio ka babu i ga jing thmu pensiu ublei un sakur khu ye phi henre la da phi bo ka do no ba phen bam ai haji ka ba ublei un kur khu ye phi ru un kur khu da le ru em bat ki brio ru kin se isi ye phi ha ka no ka por ba phi don kam ru da phi let pan jing arab haji ka ba kin ai kin nom ai shu la da ki la lap hi sien ye phi ba phi long ki brio ki ba kwa ban bam sap ya ka ep ka jing ki wei teng ki brio ki kwa ban bam sap ya ka ep ka jong ki wei tang khin diat henre la wan ka jing pang ka jing shitom ka jing lot ka long kham palat ya ka ka ba ki la bam na ki wei namar kata ai ngin long ki ta ki brio ki ba hun ba ha ka ka ba uble ula kur khu bat wat ju kwa ban bam ya ka hok ka jeng ki wei la ka long kat no ru shibun ne khin wat ju kwa te to uble yo ban kur khu ye phi ye ro itrai